Kapor kelebiang begin sedang ya kini kecing benilang jongi tungin pay ya kecing ruai kebesan.
tangin sedang ye kene kejing menilang jongi dah kebanginnya dua shwa hapo ki mesim jongi marwai. Amin. Sengi balalai no pukri pela napito ksir rupa babang basyngam bat bom jurungan hapor thangrang nginyo mat por balalai no nongrim bakentang jaka yengskem paya saknam elang teri bat sauran dinjet jongki penlip kimslan ale ngin aingo ya ublay ubala pensait bor yangi ban yelum lang hangne menta watla ngidon tang kendiat ban punkut ya kene kesngi bakrau jong kejing pendon burom kejongi ya kejing dap bacispa laipu saus nem kenti kabalang jongi nado balaseng ya ka batro banjam artat sya uwaipat umaumer jong kesnem bacispa laipusan hagapan pengkut ya kene kesngi tungin pai sya ka benor ka batiang ban penpau ya kejing sngeungo bat kejing sngeau burom kumjo ya ki rangba bat ki long keme barat ba jong kejing ngai kejongi ngiken mau ya usen yang uben hai bakilan no daka mensem slur balen lade kumjo kibawat hapadeng jong kijing babonjai kijing duna kila IT met bat mensem ban penpriang ban penhe ban penyar yela kejingai ha kini kicispa laipu saus nem kibala no kini kijing syai kibangin tebe mentah kiyengkum kidak kejingken mau bat burom ya kin nongseng bat kin nongbut berat ba jong kejingai kejongi hangne harilom kasi jentia bat karbi anglong mentah ngan tangye keserak bat penbut sa kisamla wan segeni kejing lek men ya kejing im kabadap da sibun ki badai ban porto yoro kejing im gabalong kanong muna om kabasuda wan segeni kejing ken mau kejing sngeungo ya ka kabagane kejing im kala ai kibarit ne bakrau kibare ne gibapau wan segene kejingken mau buram ya gitu kejing im kadon sibon ban ai kibakane kejing im kalongkum kesyarak kabasai wan segene kejing yelum baro ban yo jingmut ban nong yo bor ban nang yai peteng yala kejing yai lenti jong kejing im
ngatbe ya gane ke kuriding kum kedak kajing ken mau bat nyau kor ya babu hajom ki sourcing bolong unong seng rangba ya kaniam Unitarian hangne hari kasi jaintia bat karbi anglong hagakat pratrik September 2000 praspa prapunyo hajuai kajirhemen sim bar kajing angnut jongu ban pen priang ya kaniam kajing yolai bat ya kajing pen thamai bor bangin la ban buat ya ki ding jet jongu klem thai keteng bat kenam jongu kan nyai sa khana teng la pateng hapedeng ki Unitarian hasatlak keperthai to perkat daga basisya te kecing perkat jong pi kan psai ke perthai bisa tengan to keren daga basisya te ketin jong pi kan kelalong usambai basai so to im daga basisya te kecing im jong pi kan kelalong kecing yelap bakrau pat badan nam ngatbe ya kene ke kuriding kum gadak kecing kan mau rom ya Reverend Charles Dals Reverend Jati Sunderland kibolong kinong ay man sim manong petilanti ya ubabu hajam ki sourcing ngatbero ya kani ke kuriding kum gadak kecingken mau burom ya urang ba mas tengah kong hirbon lagadong bat urang ba kat sela kibolong ki senran bahajan tam jong ubabu hajam ki sourcing kecing tray bejar jar jong ki ada anut jong idap kumba haperthai kidang im bat ngi yesya mark mat kapring jing im kila pelong yengi ke ai bakilalong hangi le dap sais ngor bah bat jeliu kila pong Belai kebor bat keburam, ubala ai ha ki kme ki patam menjangi, ya ke jingai ke bala depjit kansai. Ni ai ngo ya pi namar kenyam ai, kebalangkum ke umpo le bakar soy, na ke jing ej bat jingker ku, badab beslay jong pi. Kayai persat mensim, kumno ngin ngo, ngin mani ya pi, ublay ubaim betang marway. Ngatbe ya kene ke kuriding, kum kedak ke jingken mau bat niaw kor ya orang ba he polong ubelong unong seng ya kabalang Unitarian hanong talang ha kastem shihajar praspa prapepra ubabu Robin Roy bat kongsian tiwa lang kibala seng ya kabalang Unitarian Hamadan Laban ha kastem shihajar praspa khandai phaulai bat Reverend David Edward ubala seng ya kabalang Unitarian Hamukham ha kastem shihajar praspa khandai phausaw kajing tray jangki kanyai peninsular yangi bangin jam shuprang hakikam baro na kamensim bakamen namar kanyam ai tonang roy
kejing i kedai ke gospel jong kene ke balang. Kejing yai wat ya kejing shisha kedai kejing kenya jongka. Kejing syikri kedai kejing duai jongka. Bani imlang ha kejing suk ban wat jing stat da kejing lait loy ban syakri para benriu. Kat hado ba kimen sim baro kin im kin sa ha kejing suk hun bat ubekoi. De kumne ken nyi te jutang para mengi bat kumjo ru bat ublei. Ngatbe ya kene kukuri ding kum kedang kejing ken mau e bat niu kor ya orang ba muni roy belong unong seng ya kebalang Unitarian heten ring hakasnam shija kendai spaksan orang ba Sherwat Karshong ubalaseng ya kebalang Unitarian hamau pedang hakasnam shija kendai spak shipau orang ba kamai sing bat orang ba pelon marbo kibalaseng ya kebalang Unitarian hapuriang hakasnam shija kendai spak shipau kekerteng jongki kan yaim hapedeng jongi junam la junam tonang roy. Jing shai ka wan nuble, ting shai nya ka perthe. Jing shai ai ha ki wei, tu sedang na la rempe. Pilong jing shai be im, ki wei tu yai pten. La jing shai tu be junam, klem bai nong ne burong. Jing shai ra kham shu drong, jing im ki wei ten rong. Uprau jing shai pilong, hasor ne nong kendong. Ngat be ye ka ne ka kuriding, kum kadang, ka jing kan mau it bat nyau kor, ya urang ba aksi leng do, bat urang ba kat pochna. Kibala seng ya kebalang Unitarian hapadu hausnem cijar kandai spa khatwe urang ba sabu khar kamni kong jela khar bithai bat kong yin nong klau bat kong tiak khar bithai kibala seng ya kebalang Unitarian hanong thamai hausnem cijar kandai spa atruat urang ba sar bura bat urang ba mohan miling kibala seng ya kebalang Unitarian kermi haus nem shi jar kandai spa apulai kejing trai bejar jar jongki kan yai kersiu bat pen kan mau yengi ban long barbor ki bakmen ban tebe kejing shai kan yam kat habangi don tu nang roy. mesin kit kle jinglong bahok perhem mesin selop si jam sikmat nang tol seprang sidin ombit kanran jingkhot yengi hajuk menta pen priang dong rem layo ha pren jing e bajing kala nang kiu yaki mala ngathang ye gane khoriding kum kadak kejingkan mau e bat nyau kor jawrang ba hedrik kharbuli batrang ba sebu roy wadri kibaleseng jaga balang Unitarian anokrem haus nem sija kandai spa lai phawai kurang ba jirang dong kubaleseng jaga balang Unitarian hamawlat hagas nem sija kandai spa lai phawra perkong kriam kharbithai kubaleseng jaga balang Unitarian hakarang haus nem sija kandai spa lai phawra kejing sekiang pagajing nyau kor jongki banra jing sai kenyam wai belai kanya kersiu yengi balong berbor kiberhem jimut nama kenyam tajam
to wan ko bakraw ban yo jing shai min sen ko wan ko besliang ya ke jing suk na ulay namar ublay ukner yangi baro ban kentuk bat ban kentiu yangi sya ke jing min sen bakam shajrong ngat tebe ya kani ke kuriding kum kedak ke jing ken mau bat nyau kor ya urang ba buli lengdo ke kong shen kriam ki balaseng ya kabalang Unitarian hading ding ha kasnem shiajar khandai spa sauposan urang ba tir khalsati ubalaseng ya kabalang Unitarian hamau persyong ha kasnem shiajar khandai spa rupawar bat urang ba hediven donmon ubalaseng ya kabalang Unitarian hanongwar ha kasnem shiajar khandai spa rupaulai kabor bat kapor bakila ayangi nagbanta kaniam kodor kan yaj kren hangi bat ngiru ngidon kabor man penrehem laki rempei cingai congi marwai tunangoy ni wat ik jing don kat jong pi hang ni ko ubah kli tam me om tang ik jing kemen jong ni hakane kesngi henrai ban pernai yak lenti jing jong ni baro kat hado bayau kon benru baro on la ban yilam na ka jing dom sya ka jing shai ba phalla jong pi ngatabe yakane kuriding kum kedak ka jing ken mau ban nyakor ya urang ba ikiman sing rani mat urang ba nyam mensong ki belseng ya kebalang Unitarian haping waj hagsnem cijar khandai spa ndru urang ba nyok siar ku belseng ya kebalang Unitarian amau pria hagsnem cijar khandai spa ndru urang ba pinton nongrum belseng ya ka balang Unitarian amau belang hagsnem cijar khandai spa ndru penyo kejing treasure hem jongki banten priang ya kenyam Unitarian kanang ai bor yangi bandra ya ka gospel jong kenyam sakel yang saudong tunang roy Por blalet nongrim bakentang jaka yings kem paya sanam erlang thari bat sauran denjat jongki penlip kimshlan hajing phalo kejuk menta hemmen para yatayar bha lasharak tbe watap dushang lashai phintip shano banjam ngatbe yakane kuriding kum kadak kejingken mau bat nyeu kor ya urang ba duny mensong ubala sengye kabalang Unitarian ha khandau so ha kasnem shi hajar khandai spa nyeu pheu urang ba pirsing marbo ubala sengye kabalang Unitarian ha mau kasyang ha kasnem shi hajar khandai spa nyeu phuwei urang ba drik shooting bat kong minola swear kibala sengye kabalang Unitarian hamau kisim ha kasnem shi hajar khandai spa nyeu phusau usumbai bakila bet unnang roy nang met lengba kajing minot kajing tray shitom pajing yo I jengai kejung menta to nang roy
tungin yalap kaniam shisha nakut syakut pertai ngin le ran sho man pla ya kaniam khoj blai ai kan so thet kan roi karhai kumba pis seng pibo ai ngin nang pho hangi atrai hapo bat habaro ngatbe ya kane ko kuriding kum kadak kejing kan mau ij bat nyau kor ya orang ba koren renja ubal aseng ya kebalang Unitarian hakleu haus nem sijar kendais pa nya pundru orang ba white crow ubal aseng ya kebalang Unitarian hakoma anglong rongkimi hakas nem sijar kendais pa nya pundru orang ba primsam kriam bat orang ba strike mensong kibal aseng ya kebalang Unitarian halait siar hakas nem sijar kendais pa prapolai kekerteng jongki kan long kubu preu haper bapernai ba pensengan lenti ya bara wat hapedeng kemit badom tonang roy Kenyam yublay yubril hayeng kawan pasyaw ban be bero kijing yamai darat nado tenrai haka thamai jongka pihun katung jing jing spun dongin ye yublay yubril bajing suk kan jeliu ngatbe ya kene ke kuriding kum kadang kejing kemau bat nyau por ya rangba hersin karmule bleseng ya kabalang Unitarian Hanong Turian hakasnam sheja kandais pa prapavlai urangba Nelson Bangrung blesang ya kabalang Unitarian hadri kandang hakasnam sheja kandais pa prapavrew urangba Drishan Xiar blesang ya kabalang Unitarian hawa mauleng hakasnam sheja kandais pa kandai pausan urangba plela dengdo blesang ya kabalang Unitarian hasokha hakasnam arhajar bat kokong Jelat Khongja kebelasang ya kabalang Unitarian hakat pramer hakasnam arhaja kekerteng bat kenam jongki anjai perto junam tonang roy Lengkha kensai belayo nang ya sumar aisbo mati majat kine kum keding kin khale kadei jing yo pateng lingba ka jing it beneng yaka de shim khya bha dabor dabuj pura tenrai jongka kara pekin nang san nang bha atbe yegni ka khuriding kum gijing ai burom ya girangba balong kmi kiba dang im nang sa bangi hadu menta balaseng ya balang Unitarian hagi balang beper kita kilong rongba basa timung ubala seng ya balang Unitarian hadri kendeng haksnem shijar kendai spa prapun riu kokong drima kriam kabala seng ya balang Unitarian hasmin haksnem shijar kendai spa kendai san rangba job thiok siar bala seng ya balang Unitarian hakat pramer haksnem arjar kokong ludia mensu bat rangba tiar karsati bala seng ya balang Unitarian hakut haksnem arjar bat rangba glat linas shila bala seng ya balang Unitarian hakse rencang haksnem arjar saw kejing yaine bat kejing rehem mensim jongki kan yai ai mensim yingi ban kentiu ya lama jong kejing kam chidrong bat kam chidrong tu nang roy
tổ phân sai cùng ta ya cái chính sai trong phi hạt mặt kỳ bêu bà kinh yo ya cái chính lệ bà pha trong phi bà kinh yo ya ro ru ya ukba trong phi uba ha kỳ benang ya tebe ya kene ke syarak ya tebe ya kene ke khuri ding kum kadak ke jingkan mau bat new kor ya urang ba kat surgeon urang ba kro wale ware urang ba bin ro sing mar banyam urang ba Raju Roy marbo urang ba Hendrickson lakadong urang ba Baju Roy lakadong kakong kuri mai lengdo urang ba long lamar urang ba riata litan bat kiwe kirang ba kilong keme kisamla kiba ngimla banjer kerteng lut henrei kiba la penno ya usenyang na kabenta ban penroy penrhem ya kabalang Unitarian hajawai ublei kacing i bom jukut unang kersyan bor batin lenti yangi ha kipor bat jingja baro to nang roy
Gini peteng susu ya gini kejing menelang jungi ya gini kapor. Dah ke bangini pai ni kejing puli ke balai. Kesla ke balai spak san pau sau. Bat kejing puli ke pasau pau kundai. Kesla ke pasau spak lai. Ke boong kumni. Long balapendon berom ya utrai ublay. Ubom siam li eno. Yala di klem ginong pla. Henry ubal lekren. Dah ke shintur ginong ya tol pa. Bakoi jengu. Kibala wan mi wan ado basdang kapertai. Dagji isnai bejame ublai jungi. Kesngi najrong kalawan mi hangi. Ban pensyai ya kita kibosyong hakabadong bat hakasengyu kejingyap. Ya kaban ya lambai ya kikijet jungi sya kalenti kejingsu. Ngi kemen hakni kesngi na kabenta kejing syai bom Julian bat bom Jukun. Kabala pensyai yo bun riu baro ubalawan syak pertai. Kalong kejing syai kabapen lek rai nyingi na kabenta kitu kejing lalat kibadon hapo jongi. Kibapendum ikimensin jongi bat na kabenta kitu kirukom bekim kibadon hapadeng jongi. Kibala ka serngiu ya ke jingim bat kemensin jong kiwai pat. Ngiwat ya ke jingai don rengkat jong pi hang ni ku ubah klik tame. Om tang ya ke jing kemen jongi hakani kesngi. Henry ban pen pernai ya ki lenti jingle jongi baro. Kat hadu bayo kon ben riu baro onla ban yalam na ke jingdom sya ke jingshai bapala jongpi. Mentang ini pai pat si ke jing puli roi respon kelenong ke bakat kandai kesla ke sau spa nripo ar sau spa nripo lai bat sau spa nripo sau ke jing puli roi respon kelenong ke bakat kandai. Kopi ki ben riu baro ha ke portai to roi kmen how try. Tumune yau try da kejing sengyau bha, but to one kamat jengu da kejing ruai. To tip bau try ublay ulong ubatang mauhi long mu ukain ubala thau yingi ngite ngin amsyam thau ilade ngilong kibriu jongu bat kilang brot kejaka plang jongu. Oturung sya ke kerdop jengu da ke jingai ngo pat syeng jongu da ke jing hiro to sengengu yu bat tu pendon burom ya ke kerteng jongu. Nabau try long babha ki jing snai jengu ki yai ne bom jukun bat ya ke jing shisha jengu ki kon benriu kin syam pateng la pateng.
Brom how blay, Hakiba Hakli Tame, Hakapute Gijing Suk, Shikibrew Gijing Snowba, Ni Ro Ipi, Ni Aingu Ipi, Ni Mene Ipi, Ni Pandan Brom Ipi, Ah Blay Ubashisha, Ubatangma Uhi, Uba Omdan Shu, Nalor Lani Katpi. Kerpati kejing seng merok, isnya apa bani ying, hak bangin ong ye kejing dua lang, pakai responses kibabot ika. Ko pajing iba neng, long bakoi keteng jong pi, wan hima jong pi, long kamon jong pi, hangi ngi kumbab neng, ai ngi menta jimbam balakas ngi, to maap ngi kang jingi, long ngi kumbab balas ngi. Balai icing bencoy kapop, besmar besniu, bajang pi long hima, kapor bakapuram ro, menta bajinom bajinom. Amen. Kokpa jingi bahab neng, kini kapor, ngi wan dembrit kamat jeng pi, hakaba pin pli kini kikmat basai kai dong ko jengi. Begin yo kini bakawai jong pi, kalong bakapor dot kai barang jong ling putai. Sejisin hablai kini kapor, ngi wan ban kerpat ne pi. Hakaba pin pli kini kisentur masyarakat telun ke jengi. Begin yo belum dalam ketem koi jompi hangnim rai yang tak por baro. Bakoi bakoi long ma pi play try budon bo tam ne baro. Ubay long bat ngi na do ki por man siwa. Ubay long bat ngi menta. Wat banyai long bat ngi leno ro klem kut sio. Keburam ha boleh ya kebijakan me. Hakba tay jing suk skip jing sngew ba. Tengin pendam gijing duai. Kok pa jingi ba beneng ubada papo wat habar jingi hakeleng kicha ka paro. Sisin hakne ka por play hakne ka chen met gi wan ban ai ngu ipi nak banta ka buram ka bakrau hakabangi yob ban pendon buram ya ka sni ka jing ka palang jingi ba chis pa lai po south nem kani ka jing ngai ka bangi li yob pateng na do ki pa men ki pe temen jingi. Hakung kini kapor aplay ngi wan ban ai ngui pi bat ban pendon buram ya kata ka nam ba ka keteng ka khoi tam ka jing pi na ka banta ki kam basbun bat ki jing le basbun ki ba ngi kum ki long tin ki bingal yok pateng na do ki pom chua akan ra ta kum kini kapor ngi wan ban ai ngui pi na ka banta shibun ki ki ba pi le kurku ha ka jing im jingi ka ba malakas ngi ku ba kum ha kani ka sngi ki pengi li yok pendon buram na do men stem aduk meni men sengi aduk menta ka jenmin ka bang li yok ban yerwai ban ya duai bat kum juru bandat ya sam ya kata ko kubor jong ka anniversary ai ba ablei ba kani ka kubor jong ka anniversary kan to kan yar bat kan por kaleng ki thau ki jaka hakaba ki priu ki ban ap ki ban sngap ya kani ka kubor kini yo dien bat kan yo priang ya kata ke ka ban rung ka ban pasio ha kita ki do nun ki jongki ai ba ablei ba kani ku bor jeng anniversary kan ai bor ai mensin ya baro ki para bangai ki jengi ki ba hakam kani ka por ki ba ngi baro misnyo kumbangi la dai tha kumbangi pat yo shu ai ro hanrei na kani ki jing sing anniversary kan penshit pens ai shu ya ki mensin ki jengi ai ablei ba ya kani ki jing shai ka bangi la tepe kan yai thaba bat kan yai pernai haki jaka ki kansan baro haki kichnong ki thau bat kam juru hakiri baro ko wai ai ba ablei ba nakini ki jing shai ka bangi le yo kan long shisha kan yam ka bakrau
kenyam kapa borok ubapun balang unyo untim ban usno thu un champang ya ka jing yar ka jengka kapa ngi kum kipriu ngi sken ngi pendon kam hong ya ka ka jing tim ka jing snyo thu shapang blai ai ablai ba ki e ki jing hikai ki ba ki ni ki nong lam barat ba jeng kanyam jengi na du ba bo jem ki sorsing ki nong bo jeng u bat kum ta te te bangiru kum ki long din ki bangi bangin day ban yo jing hikai ban mani ban ngai tang ha phi blai uba marwai uba omdon shu na lo la ne kat phi ai ru ablai bangi day ban kloi ban don ka man sin ka ban yaram para briu bat para man sin ka ban don ka jing kit khli na ka panta ka nyam bat kum juru na panta ka imlang ka salang ai ablai ba ka ni ka jing wan jing anniversary kan pen thamai boy pen thamai boringi bangin long ki ba shlur ban tor ban lur ya ka ni ka langkha jong ka nyam ka jing pi ablai kum ka ni ka por ai ru bangin ra ya ka ni ka lama ya ka ni ka lama ka nyam jingi bat ban ya lap ika shaki wei klem ting bat mit bat sngi kum ta ha ka ni ka por akan rat ngi wan ban ai ngu ipi na ka banta ka por ka pakodor hakum ka ni ka por ka bangi yo ai ablai hakum ka ni ka por ka ba ka bri baro kitab ta ka jing ting ka jing smi ai ba ablai ba ngi hi kum ki priu ngin ngi dei ban ni le ha ka ba kum no ban sumar ban sendong kanang bangin lai na ka ta ki kijun ki bai bon jai ki ba don ha ka ni ka pathai kham tam na ka ni ka kijun covid ka khandai ai ba ablai ba ki par bangai baro ki ba don shi ki jing ki sam ba kum juru ki ba don ha ka ni ki ba don ha ka jing mong jing ka men sin ki ba pang jing ka do nun ma ki ro ba pin pen pen thanda ya ka ta ki jing mu ki jing par khat jing ki ba kin long biang kum ju kum ba ju long ai bor ai men sin ki ba kum juru ingi baro ai ba ablai ba na ka ni ka jing wan jing anniversary ba ka kan ni lam shu ingi hakaba nginang wat shu ya ka jing shisha ya ka jing hong bat kum juru ban kren ya ka ba shisha bat ya ka ba hong ai ba ablai bangin tip ipi bat ngin tip burom ro para ban riu bangin kan mai kamai ka hong bat kamai ya ka ai ka ba dai da ka hok ka chet ban hok chung briu ba ro ko play ko pa uba kli tame hakani ka por ka ba ka chingwan juga anniversary ai ba ablai kam dei ban long ban kut tang hang ni han rei kan pen pranai shu kat banang mi kisngi ki por bat kan pen kamen shu ingi hamal la kisngi hamal la ki klip mat ka jing ibu jingi ablai ai ba ngim dei ban long ki bating ban yalam ya ka nyam ka ba khoi ka jang pi tang happy la che ai ro de jing chin ya ba scam ngan bo leit na pi nga om ran sho hang no ro ai ba ablai ngin i bat kan mau kan diang ya kini kinong bot barang ba jingi bat kum juro bangin mangi kum kilong din bangin lor ya kane kalang kha ka ba ki babon balang ki lai lam ingi ai ablai ro ba kane ka jing ngai ki jingi ba ki kan tiwi ka sejrong kham sejrong ayu ngin pa na kani ka por ablai to ai ba ki ki jing bha bat ai ka ba ki jing ku ba kin thais lei ha ka jing im jing ni ka ba la ka sngi ba to ma bru ingi ablai nak jibon ki jing bakla ki jing na kumba kani ka sngi ka bangi rkhe pundon brom ya kani ka sngi kha ka jing ni ka ba ka thim ka ong ba kin yo i ka por jing pi ka nyam ka jing yo lai na kani bangin ni baro ngin yo lai na kita ki kam ba ki jing le ki ba bha ki jingi ye kani baro ngi bo ti ha ki jing plai ka sta ki jing pi ublai uba khli ta me na do menta she do kala ka ta amen te menta ngi ne phai ban sha ka jing ruai ka balai phausan ki jing ruai ka balai phausan kasla ka ba lai phausan bong kum ni khubor jing shai ka nyam ai khubor jing shai ka nyam ai pala persat de man sin blai ha do not ngi la ki shloi kanang sai ka dai jing yo pateng ba khrau om ka bangi hap siu dor shikata yu sambai ka yai bet bravor ya jing shai samlem shaboro ye sam de man sin bakmen yu pro ka nyam i yu bru i yu blai shiki wai ai
jing suk jing kemen hapur thai kan siong ten rai te kum ta ngin yirwai ke jing wai ke balai phausan
Ngilapoy siya kabakot jong kane kajingi manilang hakaba ngi aiburom ya unong sang rangba jongi ubabu hajom kisosing bat kinong bot ki jong u bat kumjuro ya ki wei pat ki rangba bat ki long keme basatar kajingai Unitarian ai bagapor anniversary kan penthamai boy penthamai bor yangi kum ki riungai nang bangin la ban yoi bat sngoutho baka anniversary kanom kut tangha ki jingle kemen le sngoba henre khamtam ne nginlong ki balak pengkre yalade kumno ban tor seprang da ka jingai jingkermen bat ka bor ko jingmot baskem kumjo ai ba ka anniversary kan long kasngi basa khanatang hapdeng jongi kum kiriungai kasngi hakaba ka jing e ka jing suk ka jing nang roy bat ka mansem yatali kawai hapo ki yeng kisem kari bat ka jai binru jongi kanang skem nang jeliu kumjo ublay unkurkulang yangi baro amen nginya ruai ka jing ruai ka balai spa nyo penyo hadin nang ta nginyo ya ka jing kurku penwai jinggerku ai bagi jinggerku jong pi ablay try kan hiar kan tes lay halor jong ni hang ni baro kat bagi don snai ai ro ke jinggerku jong pi ablay kan hiar kan tes lay hagi kon jong ga balang baro ai ro ke jinggerku jong pi kan hiar kan tes lay haga perthai ke bangi song ngisa batkan pelong ingi steli ke way kajing eight kajing mane pi ublay ubachisha batang muhi marway nado menta bat junom le junom ole tulong le